sedang no agak jeseng, dah kabangi ai kublai pi para bangi baru agak belaiwan, syakar agak jeseng, kabakerpang kabangi lapin baik, kum ka memorial service nam ta kajing klan no yuk kongbli, dia nama terus ngili antep ngim semla aban ya, yo bantalem bro tinggal kayeng bar kabalang ngilai perkat, banyak pelong agak jeseng kerpang nam ta jungi. Tiang piang sobhai pi baro tem tiang tam tra Jesu kilong kebe kilong pa ikon samla senrang pentai ka Life and Hope and Children's Home ki bai poi agre step jong agre nya jan biet agre si rengkat jong je sengai balang boleh mele asam kong evangelist wan sara mar banyang nang ta de badi ba ailat karnior iwan nakaliang ka balang ano ka mission board tengi boleh nyoban kerhui yang digeseng, nyoban sedang yang digeseng syakri jungi terang nyarwai kejerwai ke basau pun real, nyarwai jurah basau pun real ngan pulih ke kot ke beringkong ke bangkum ni, tang uji su ya perthai jing jing kemen jonga, ulang ke bor men sem jonga, klem ma u ngan hap shisha, haba ngosi hau ngayam, amdon balak bankan pam, tang ma uhi, upen tengan hi lok jonga kajing roi ka basau pun reu i music team ke nyalam kajing roi tong nyarwa da bayang lang kan kajing roi ka basau pun reu tang uji suhi ha perfect jing jing kmen jonga ulong kabor men sim jonga klema ungan hap shisha habas gosi ha ungayam omdon kat balakin pam tang mauhi upen tengen hi lok jona tang uji suhi ha perfect ulok ha jing jinjan na ungapan kijing kerku ulat hebun hajan upa jing sha jing dum kin lam ki jing skosi jing kmen kin ha utip ma u ki jing kerku lok jona tang uji suhi ha perthai ulok it jonga donut jong u nganom pen mong daki jing le jonga ngan but ya u kat kulam hi u ap ya nga men met ben sni un ya dahi men met men sni lok jona tang uji suhi ha perthai lok ba kham ba ngam kwa tang ha uni ha ban dawai la chi im nan shanya jing im baso tang ba jisu jing im bang ju tang badu jing im ju no jing suk ju no ba jisu
Evangelist Paila Shila Subha Banyalam Yu Pulik Tinjong Blay Babanduai. Hasway kabang diok banduay, nganyok ban puli nagaktian ka jongblay, haki artuli ki banta. Kabang hilaban syam, nagajroy sam, kabasis pak hanriu kadkhot kabakhat sam, bat kabakhat san. Kumjurungan puli nagaktian ka jongblay, nagasiti ka jong Paul, kabaar siu Timothy, kalonang kabasaw kadkhot kabahnyau ter. Kaktian ka jongblay ka ong kumni. Yala ki kular ngan pendap hau try hakmat upany ba jong ubarok kain. Kabakodor hakmat utrai long ka jingyap kirku jong u. Nalayale ya kata ka jile babha, nala pendam ya la ka jingpet, nalari la ka jingai, nadu menta yang alabu ya kata ka pansungat jong kohok, ya ka ba utrai utaw long bisar bohok un a yang a, ha kata ka sungi, bat om tang hangahi henrai, ha kita barok ru ki ba it ya kata ka jingmi pau jong u. Tito brenyo ban kerkhui ka ktian ka jong u ngin pendam ka jing duai. Lang balakar khu ya ka kertang ka bakhui tam ka jame ko pa ban ngiwan ka mat jame ha ka por ka ni ka na phaisngi ban aingu imi ka intrai ya ka jinglor kat ba ya ka jingker khu ka jame naga bata chungi lang barok kum ki khun ki jame bat karpang e ka intrai ngi aingu imi ka paling magan ka tin ka ba im ka jame ka ba pinkan mau yang ka intrai ji suba kodor ya ka jingker khu ka ba me malakar khu ila ka jong ka balang ka intrai ha ka ba me maliyo ban say ki bri ki ba e ki jame ka intrai ba ba bat ha ka ni ka sngi ka por ko try ngi aingu ya ka jinglor kat ka jame ka pa ka ba me malasay ya ka way ni ka long ka mi ki ba e jame ka try ya ka baliyo ka try ba ba long ka jingker khu hapo jang ka balang ka try ji suba e ngadwai ka ba me maliyo malong la merkat ka try ba ba kumba ka tin ka ba im ka jame ko try kini ki bru ki jame ko try ka ba late no ashwa jongi ko try ya ka ba kila pen e ka try ya ka ta nuksa ka ba bahatam ka try but kham tam ka ji suba e ki ba risk ham ko try la ka jong ka jingai ka pa ya ka ba kila late ya ka ban pediang ya kata pan sungat ka buram go jame ka ba me meliok ban pen krek na ka bata i we baro ka balia pet thong ha kata ka lunti ka ba day kat kum ka mon bat kot kon kum ka ktien ka ba im go jame kan ra ba bhanga dwai ka ba me mendia balong lam kat ken jisu ba it na ka bata ka ni ka por ko try ka jing shakri ka jongi mene alam ngi dum sem ko jame hi ka banta baro ko try ki jing ruai ki jing duai bat kum jo ko pa ki ken tien ka bangin ya ngau ha ni ka por ko try ling ba ki shakri ki jame ko try ke be ke ban ai ya ke jing keren ke try ba ka be dai bat ka jing im ka jong ni ka shakri ka jame imimi ke try bli kang beliau na maulong ibal long ka wai ni ki long ka mi ka ba i jaga balang go try ji suba kodor ka ba long shi shang try ka jing kerku hapo jang ka balang hi bar ka wai ngadwai ka ba me media man kerku na ka mata ka ni ka por jong ilang baro kum ki khun ke jame bat kham tam ka try ka ba me media ban sai shi ko pa ya ki min se mi ka ba kodor ko try ki long ka mi ki long ka pa jaga balang go try ki khun sam la ka try ba ki ban long ko nuksa ka jisu ba it bat kham tam ka try ki ban long ki ta ki nong yalam ko try ki ba dai biang e ko pa ki ba me min yo ban jit ko try ki ba me min yo ban khot ka pa na ka ba ta ka buram go jame kan ra ba bhanga dwai ka ba min yo ban long la merkat ka jisu ba kodor ya la ka jong ka balang ka try ka ba me min yo man num eno ko try mane alam me dum sim ko jame nang ni sa khamat ka try bangin nang ha ka try ban ya de ka bor sa ka bor ko jisu ba it bat kham tam ka try ya ka bangin yu ka buram go jame na da pagatang ni ka por ka barang sa baro ki sang ti blai ka jame nga pani kini baro aga kartang uchi sungi dwai amen. Tau blain kurkhul ba jing pulik tin jong blai ba jing dwai ni nyarwai pa jing rwai ka ba khandai puar an pulik ni jing rwai ka khandai puar ka kum ni ngadon ulok rengkat bat nga upen tengen upen singa nya ga dei unong pen mbe jonga ya u langam i nga e bat ula leit ban pen kre jaka yanga ha ka yeng ha beneng ya u ngan yo i markhmat menta langam i nga e ka jing rwai ka ba khandai puar Ngadon ulok ringkat bat nga upen ngan upen shan yanga day unong pedemba ijonga ya ulangam inga bat ulalet pen krejaka yang
ahalaying hapneng ya unan yo imarkman mentalangam ingain le no e bangan superkan kan no ulong ba itenan ay ban batay ban peklarkman ya ulang am ingain ban ulalek ben kreja ka yang ahalaying hapneng ya ungan yo imarkman mentalangam ingain jingker men bangadon menta kapen pernah lenti jongan baun sabyang yang ahangta langam yo iru lenta padulalet ben krejaka yang ahalaying hapneng ya ungan yo imarkman mentalangam ingain habaken mahulit pernah ngayat snowman hakajing siya nga imban kamon mutray ya ulang ang ingain badulalet ben kreja ka yang ahalaying hapneng ya ungan yo imarkman mentalangam inga. Saya singin ban ka chorus. But ulalet ben kreja ka yang ahalaying hapneng ya ungan yo imarkman mentalangam ingain. Nagamanta gitu kepada Siwan ni piang sobhai pi baro tem tiang tam yang try jisu par gitu ki bayi yang sem rukum jo ublen korkui pi ha keneka janmi jo kere sngi itong ini pelong kijing dwai lang in aingu utra bala pelai kan ni banwan syar ke seng bekerpang ya bangila pelong da balang bat ki yang sem kijing perkhat lang bangin yo ataka memorial service nakam tai kongli ba aku jeseng ke ba lelik no jeseng le ontep ngim simla ban ya don kat pobon tang kamtam naka children's home de bat ki wede ki para bangai jungi tengi so kan kalau ka por ba biang bangi awan pelong ya kan ki jeseng da tong ni dwai ngin ai ngo utra ba pelak pani kum ni bagi ya senglang ya kerteng jo tra ki jirwa ki jing dwai ba ya snor ting ki jong play ublei yo ban kerkhu ki kan ta ka por ka ban simta na ki nong rwai ki ban ka yeng jong i kong bli la balik no nang ta naka ina ki hep ke barit naka life and hope children's home bat ki bai simta ba mohon naka liang ka balang di kong wansara evangelist wansara naka liang jeseng te belang blem ki asam bela ju ton kat angkat bai kong bli ki sem balik no bat kum juru kum member ju commission board i ba ailat karna yor insio ban ai ko khobor to ni dwai blen kur khoi kene jing shakri jungi kan long ko pidang hodang pat jomple to ni bo ki jomple ki kentang tra ji so be ai ngo mer ka por kare khna mar kana e chonga melong me ble bran bor ta mala paro
badap da kajing i bar kajing snai thoin ko tra Jesus be ka man pen kup da ka bor jame mani ka brom jame ko tra ka pen pa hapeng jongi kum ki kon ke jame atra Jesus be jonga long ko brom me ko tra Jesus be Jesus ba ko da mala pala yu pai lang jame kan ni bangin wan chi ka yeng ka bakan tang ke jame ko tra Jesus be ban kan ma yu ka shakri ka bla linno na ka thei ka bolong ka nei kit ya ba ka kam jame ka balang blen ba nong se bar ki benta ba bon je ka assembly kanda mi ai ka brom jame ka jingo be ko tra ba mala doran kat ba ka shakri jame bar ka balang ka jame bagi bayeng sam ko tra be bagi jaka ka bi yat kit ya ba ka kam jame ko tra panang kam ka shakri jame atra kar khu ka pa balang sa kanda bi ka bangi ban shakri jame da ka jing prasad da ka jing ban sle do ban sim ko jame ka jing ruai ha ka jing duai ha ka jing pla ha ka jing kran baro kin long bala prasad la pan sle badap da ka jing ia ka jame ko tra jisu ba ko ra shimti ma me ka pa balang sa tentang ma me long lem rakat bagi we jasang do kumju ngidwa ngi pan gini bro teng jisu haleluya amen sak bagi jing duai ni kit ma ka don ka project ka ba he jo ka balang jo play lamba nang se bingi bu pan tei pat ni ka yeng ka bakan tang jo tra da ka wai pat te duai nam ta ka ne bo bling kur khu ngi ku pra ba ge ko ke anya bit biang te ngi lam pendek ka jing thu nam ta ka borom jo play to nya duai nam ta ka ne Paji bhab nang aingo traji soba kora melo play don pot mi dan traji sobe nam tak ka project jongka kam ka jame kijing tei pat ka ka yeng kam kan tang ka jame ka traji sobe ka kijing thu ka long ka badap da kijing khu da ka boram ka jame ka tra ka balang ka jame ka singi ka traji sobe to khu lon kat ka kijing thu boro ka nyai be yarti ha ka we ki jemot ka we jam khat ka we ki jam pedeng we tra ka tra ki to lang ha ka ding phna ka jome play don bor ngi don go me ka traji sobe ka por ka mat ngo me ko try kana karku Christian try kana jing shakri jing paro Yesu dai pan kini bro hallelujah amen tegi yo sngo no ke jing kren na kaliang kabalang ti ba mohon ba malang do idi bala ju don kan ro basnang hi jong kabalang jong pleng ni kat kong bli ru tengi ai ka to ni ban ai ka jing kren na plan jongi tang khot i ba mon malang do we ni karang ba jong kabalang jong pleng ba nok se so ba ban ai ka jing kren na plan jing ko ai kublei pi barok para bangai kinong trei ki bedon ne por kam ke jong blei pastor noelap pat pi ki perlok perjor jong kong bli ki para bangai jongi ki baya don kat ne por ki ba menu le se pim jupoi bat kane ke diksin menangkong ai kublei kini ki hep na po life and children home mo bat i kini bahayang basam baro akateng batyang tam nong penim jungi Yesus Kristus nganom sim ya kapor makren nam ta kabalang i kongbling la itu la slemba naduk bangwan sini silong namar bangi le jeseng lang kualapati te la sau tu bai kongbli hakene kabalang ila don bata sibon kambabon bila don bata bat hakapor ba kumile sngau ha tu sngi ha kapor bas dang ye ke jinseng kena ha kene ka balang kelas long nangkong ha nong serim bat kong bli la dei we inong yelam hangta dang kena ta ke dei jingdon ke jingdon ke jing trei barat ba jing kong bli ba romes bat pastor domik lewan ban sedang kim don briu ban yo ban sedang ye ke kam mano ban peteng ye kam hadin bela sedang kena jinseng kena rei kila wat bat ke la siam bai de kong bli belong ba biang ba bat don musim ban wat dang kena ro te kata kerja senem khandai spa repusan bat nadu ka senem khandai spa ripun nyo namar ka jaka ban long jinseng kena kambiang te kong bli wat hakita ki poru ila dei wei bai ya wat jaka wat yeng banlong jinseng kena hangno te ke jinseng kena ta por stu baka kamdei bal tang balang blei namar balang blei ngidun ngidang duna pa ta ngidon ndiat hangnen tai te ndrei I kombli la wat yeng bat don balong pelong jinseng ha ki yeng ki bom dei par bangai jungiru ha ta por ten ladin la stu ba kene ke jaka ban pelong jinseng ta kamlong te la
la karpat tai ke school senroi bat kila ai jaka bat la pelong no ya ke jingsang kena hantai school senroi te I kombli dei wei ba dei nong kersan ba klandu ba klan ba hagaban ya pelong ban pelong ni jingsang kena man ka sonde man ka step sonde te jingsang kena ke balong hantai kamdei tang ya ki perangai ka balang rei kalong ki weiru ki kunhun balang kumbalang prestian ki wan lang te kinla he la san kinla samla kidang wan jin sang kena namar ba kimdon jin sang kena haki te kane ke jin sang kena hantai po school kalaya la slem ba bat kombli dei wei bala ye don banta ba la long trisra nong bat pisar sipor bat ki kam babon bla ban ye trei na lor ki wei ki baya trei lang ye kam ki don ki wei ru kirang ba ki baya wan hadin ki baya kersan ye ke kam te don wei rong ba balang na ka balang prestirian ngane kenduk hakini ki te yo ha por bangal le hai le haying yabriu wong ba ka jinsang kena jung pi belajar keteng kita lor ta jer kong bliru wong bakla trei tom haduk kata ta wong mengiru iwan jinsang kena tu ngiyo jing kai ngiyo mesim sibun mdei balang jungi wong ngiyo mesim sibun ketu jinsang kena te wong yelong kemnem menta kembalong dei na jinsang kena mai pelong haka balang jung pi te kane ka jing trei jong kong bli kala klan bha na ko ke por si pat mana ko ke snem si ui pat bat ha ka balang bangi don long ke jing kersian bat ke jing ai mesim ka ha ka por bangi ni penbek program jinseng kum jinseng duai bangi pelong man tayu nang kong jung benai apor bai pelong jinseng bai ya snack program but nengkong ngies mano ban sim mak tayo benengkong Januari tayo nengkong te ngim jio breu teng yong kontak e kong bli te kong bli long ready ta ka dei ko jinglong ba na pedang kirang ba 4 long ready ba kensan sngi mo ten rei ong kontak kong bli kloi ban sim banilam jinseng hakabalang banilam seng duai baru ban sim kenja Bible study kijingkren kano ka bangi ong ban ba pin sim mata sobha ban sim mata ikloi setang kumno bala don kijing lech sinistai rei kloi ilong ready ban ya sim mata ka balang kata ka jinglong jung I ka bas sautanat sibun but ngila na banta kini ki kijing trei ke ba I kongbli la trei ha ka balang ngimla banyo kelabon pha ha ka por bai long triserar jong ka bam Christmas te berbor la dep bam Christmas liyo jing kan sin che artai tayo ne artayo kum ta ter mo rei na do bai bat kongbli ha ka por bat kum triserar bam Christmas mars ni kut bam Christmas tak sngi la sai sni pun kutiar la sai la ajeng khen la tip ka pisa ka tam kata ka jing long prom jung I kal jing long kloi ban ai ki we ki jing khen kum kita namar ba bang Christmas la bon ki item bai pelut mo hanrei I la ban ai kata jing ayu kum kita ka de ki jing trei jung I ka ba trei stom long tidy do ta tan no da don ha bang I trei pa ba kum bang Christmas bat ki we nang songkai mai thu khana ten rei mi I pen khoi ke tu na we ho we kata ke rukom trikam ka ba ai musim sibun te kane ka jing lek kensan no ikong bling ila du sibun sha kum ka balang ila du so kum la du marsteng so la bon bha ta ka jing du namar ba hakipor bang idon kam kano ke jing rai ke jing yu ni chim ke ta rai ban idon bentalang kum bli teila long ru I member jong ka balang executive member hakipor ki wesnem ki bel dep ki bel lekno
ilalong ru i hadu kin nekasnem hadu menta bai i kombli la no i long i trisrar jong ka building jong kena buat penbena menta ba stay long trisrar jong ka building te ka jing lek kan san jong i kalong ka jing du ka bakrau ya ka balang bat yang i kum ki para bungai bat nam ta kini ki ai barok ka balang kala ai kata ka jing le buram i facilitation hak lai tarik jong akos ar jong nusnem bal adep bat na mdei tangka balang hi barok ko we samla jinsang kentai bat kiwi we kila ai kita jing ai buram i kongbli mar kini ki ai barok ki jing tre jong i te banda keren sibun ke yu teng don ban keren sibun su kum ka balang i penpau ya ke jing du ke bakrau nam ta ka nek sekri jung trai ka lek no ka por ka ba le se ngi ong pat dei por la lek rei blei pat de blai biang ban lek no ka nek por to trai yo on korku long kat pentengan ni pi ke yang sem na ai bor na ai musim pinam du musim rei ka jing jung pi ke yang ke sem ru inang pen klan man kasi trai yo on korku ta buram jung amen. Tau blen kurkhui phi ba maling do ke jing ai jing krang kot ka we de kongbli ka kam jong ble ka balang pi tre te manta ngin yo sngo no ke jing rai ba kerpang ke jing rai ba kerpang lon ka yeng jong i let kongbli na mulong kin ai pen jing ka por ba ding kata na ka liang kin ki hap ke baret na po ka life and hope children's home te ngin sio pat ke jing kran ne ding di jirwang ngin sio pat ke jing kran ne evangelist wansara marbanyang isa ai pa jingkan iru de balaji doran kan aka jeseng te bar kwe kam apo ko balang jomplem gila asam tekni porong khot igini ki e bani simanta ki non simat ban ai ban jigin ka por nakaliang jongi balong ki khonrit ki jong i kong blio na maulong ni khot i mi tingi pen kre ma kani ka jing rai ka bangela yo ban thau ba ngi scam ya ka ba kan long ka jing kurku ka karteng jong kani ka jing rai ka long u blei tip ya ka ba phatam
Kun ki bril snot mang smoken cha Henry mati jong iyai sa Jing in but jing long riu blay Riu kum ma i u blay un se Day yang ibadang sa menta Ban imban ban yai pen krepa Henry play ute papatang Kum ki real ni dang slow dang kam Jing pen yai basta jong u Yai pen tien bat un kerku Ki e barok ki baja Leuten kampada shisha Jika padam upen kren Yari kun ban yo shong ne Ray play uten papatang Kum ki bril ngidang snodon kam Jing penyat basta jong u Unyai pentien bat un kerku Boleh nyok kerku Bangi paidin ya kapor blaleno Shibun ki jing e ki long shwa ki laman Hakmen ban pensim krem salya ki lasya Ki tur sya prang bat krem ken randin Satang hajing ken mau ken yesa Ya jing long bapa kilapen ihangi Satang hajing ken mau ken yai don Tungin pertubut yaki Kila pratlenti yangi kilong din Jing i jing sorit bat jing long kawin Jing shakila ay haki jakabadum Balang ublay per nagayan kumnin Satang hajing ken mau ken yesa Ya jing long bapa kilapen ihangi Satang hajing ken mau ken yai don Tungin pertubut yaki Tunku ya gadur uji suhangi Kumbaki lapen pau hangi Pabertei kan yo iyun ci suhangi Kumbaki lapen ihangi Satang hajing
ken mau kin ya sa ya jing long ba pha ila pen I hangi satang haji ken mau kin ya sa ya jing long ba pha ila pen I hangi satang haji ken mau kin ya don tungin petu buat yaki tungin petu buat yaki Iba ai ke jing ruai ke por. Ngai ko blei pi jing ruai ke ben kong. Habala le no ke ba e bathan. Kit ban bun ke jing keli. Andre ke jawab ko long ke jing le jong blei ke long ko ba. Dia ki hep ke baret naka children's home. Ke jing ruai jing ke ong. Ila pen I ke ta ke jing le ba ba. Ke jing long ba ba tegen pertu bot. Blen kurku lama ke ki jing ruai ke kerpang. To pinang la ba syakri kamba yutrai lamba ke jing ruai ke jong pi. Dia mentang nya suno ke jing kran ni kong evangelist wan sara marbanyam di mana perinci wan ke pos. Kapan shlei ka mensim ka jonga da ka jingkemen ka bakrau bangan yo banya dan benta ha ka bakom ka ni ka singi ka bakarpang ka memorial service bangin kan mau karpang I kong beli I balong I nong prat lenti ha ka jingi dei ka kam ka jong blame ngapan pau ka jing sngongo ban ngai khoblei karpang ro ya ka balang ba phila khot sngo bha ya nga ha ka ni ka por bangan yo ban ai ka jing kran ka ba khandiat e karpang ha ka jing dei jonga bat I lengba ka jing trei lam ya ka kam ka jong blei hapo jing sengan thei I kong bli komba phite baro karpang ma phi ki kan thei I la long I breu I bala ai ti lot ya la de ha ka kam ka jong blei banga kwa ban ya tho I phi ka jing phla ka ba I ju ya tho barbor ka long ba blei ula da khot karpang ye I ban ya don ban ta ka jing sengan thei nas ngo yo blei ba usai ya kom I kong I balong shisha I breu bala ai ti lot na ka banta ka kam ka jong blei ha ka jing sengan thei ban ila don banta na do ka basdang jong ka jing sengan thei ha ka balang blei meghalaya ba sam nadu usnem shajar khandai spa prapo ar hadu kanika khlip mat ka ba ila let no show try idang long hi inong ya ket lam ya ka kam ka jong blei ha ka jing sengan thei ila bat ha ki ba bon ki banta jong ki kam nadu ka kam assistant secretary vice chairperson treasurer chairperson bat ban long ro I executive member ha ki kato kan hitali ki snem kala long ka jing aiman sim ka bakrau da ka jing don jong I ha ka jing seng kan thei bat ka long shisha ka jing kar khu na ka banta jong I ki long den ki brang don menta ha ka ni ka por ka kwa ro ban ong ha ka ni ka por ban kan mau ye I kong ka long ka dor ka bakrau bat kan long ro ka jing kar khu ka bakrau yang I wei pe I wei ha ka jing ye dei jonga bat I shimen ngala I tho ye I kong bli na do banga dang kham khna samla na marba ngala sedang ban lej ha ki jing seng kan thei ban ngala I tanat ya ka jing long ka jong I ka ya ka yeng ka jong I ka rukom kran ka jing long jong I henry ka banga kham tip kham bha ye I ka dei on da haba ngila ya ket lang ya ka kam ka jong blei ha ka jing seng kan thei ban ngela ya yo man ya don banta ba I kong bli ha ka ban ya ket ya ka kam ka jong blei ha ka jing seng kan thei na do usnem ar hajar khat lai bat hadu kani ka khlip mat ka bamanta ni sakhi ya ka jing long ka jong I ba ka jing sngo tanat ka jong I ka long ba I kwa ban pen tak no kloi ye ki kam bat im ju kwa ban bu ten ya ka no ka kam ba ka ta ka hi kai shi bon ye ni bangin long ki ba smart ki ba sting ka ta ka de ka jing kai ka ba ni ju yo ba to mangelo yo sneo ha ka balang ro ba wat la da ki wei ki dang shong kai re ma I im ju shong kai I smart ban tre ki kam ki jong I ba nga ju ka mau ha ba ni julet ban ya sam ye ran kat ha ki jing seng na mar ba I dei ba ki stem na ju ka ran kai I ong dan krim bon ba pin kin yo ban tam stem ban kam ban ki stem ni ye ki na la kham biang ka baneng la biang ka por ba ye ki ta ta ka dei tang ka jing ke kran dan dan re na sngo thok lam ha ban ba ya ka jing long smart ke jo I man pa ban ye tho I pi ha ka jing tre lam ye ka kam ke jong blei
Ipan iya ka jing smart jong iba ilit bani rakam ki para banget pro haka yin ka ba misa dan kopor ila nang pensyat dan kopor ila pensat piaru ya ki para banget ki ba pediang ye ki deseng kata ka dei ka jing long tenrai ka jong i ka ba hadu hayeng ro POE ya kata ka jing smart ka jing sting ka jong i pawai pat ka bani syam haka jing kit lam ya ka ka jong blai I kong bli im ju ai daw ya ka do ka jong i im ju ai daw babun kam wala ha kapor ka ba idang don ha ka service ilong ro iba smart ban let siya ki kam office ki jong i ki ba im ju pem but ibun kam ro ha yeng ray ka ba snow tanat ka long ba im ju ai daw ban ong ba im lai kata ka dei ka ba snow tanat e i but hang no ha ba dan kam ban let I ai ya kapor ka jong i but ko wai ro ka long ba im ju ai daw ban ong ba im klan kata ka dei ka jing kai ka ba kor dor hai ni wat lang atep ba idon kamet kaba don kapor kaba idon ha padeng gajing chitom kaba idon ha kamet joi kan rei im tu ai daw ban on ba im la ban len kadon ko wei ka sin kaba baro shimet iklam kia na mar ba rei ko rei men step ni ha mi lam le chek wei kaba lang iklam sange bat iklam pan pepro I ong lada manga ngam le pipin sakanja kata ga dei ka man sim kaba don ha I bar ha bangi le lang ayo I bo play sham la I no wat ha ba kamet ke jong I ka long kum ta rei utrai pan shat bor kani ka long ka jing hi kai ka ba krau ba yang I kum ki paragan thei kam tam ha bangi kan mau ye ye I kong kom ha kani ka sngi ka bangi la bo khnang ka wei pat ka banga syam ha I kong ka babaro ngitep ilong ibreu ibareu blai ilong ibreu iba jam not ilong ibreu iba jam kasur hadien bala yatho ba I kong im don sho ki don bon bha ki paragan thei ki baong ngela miss ya kasur ka ba jam ka jong I ilong shisha ibreu iba don ya kata ka jinglong ka ba kodor bha ha I kata ka dei ka jing ka ba ngau tanat bha lada ngi perkhat ya ka jing long ka jong I ilong shisha ibreu iba reu blai ilong iba jam not ilong iba jam kasur mga jukran kai I ngong I kong na marba hoy I kong bli I kam he ratawa ya I mei jonga henrei ngia long pat kum si paralong ngaju ong I ngong kong ngam jula mudur pi don kani ke jinglong ka ba kenjai bha ngapat ka ba e khar tamang ya mach bha bangi ne trei ngia ya lang ngia ngau tenan bat kata ka ai men sim yang I mar kaliang ha kata ka jingya trei lang ya ka kam ke jong blai ka wei ka badon ha I ka long ilong ro ibreu I bom ju ngau tenat ban bo ya kinu ki jing e ha ka jing dum ikloi ban clarify ikloi ban ya pensyai ya kanu ka kam ba kanom long ka ba sa teng kanom don ka jing ka dum but deina kata ka daw ngi ngau tho ba ki kam baro ki ya shaprang ngi don ya ka teamwork ka ba klan bha ha ka jing ya lam jong ikong bli kom I chairperson man ba manga ngadang long kom I secretary ha ka jing ya senggan thei hoi hadin jong kini ki snem ila long tang kom I member bangaro ngam dei shu secretary jong ka jing ya senggan thei henreng I ngo yo blei ba I long pat inong I man same but ibadon ki idea ki bobon ha ka bania trailam ya ka kam ke jong blai ka wei ka bangi syam ha ka jinge trailam ya ka kam ke jong blai kum inong yalam idon ya ka men sem ka badon ke jingket khle ka ba kraw ngange bon na pedeng jong pi ki kan thei pi lap ya ka ba kum kan ka men sem hang no ha bangi ya let lang I pechwa ya ka jing biet jing biang jong ki wei pan but isa perkhat pat ya la de kata ka de ka jing long ka ba idon ha I kata ka de ka men sem ka ba ka don barabor ha I don shisha ya kata ka mensim kom inong yalam ban don ka jingkit khle ban pet ya ka bha ka miat jong ki wei pan ban kata kalong shisha ka ba koridor ladangi ken mau ya ki jinglong ki ba koridor ki jong I haba ka jing ya de ba ka children's home pilayo I ki ni ki khon ki bala yo ban wan ruai hang ni ho ki don ro ki khon ki bala kut no kapor ban shong ha po children's home ki la lek phai no shala ki jong ki yeng kini ki dei kita ki khon ki ba ngila ban ong ki dei ki khon ki ba e bhai kong bli ki ju khot e imimi ban nget bi ki dei ki khon ha do manta kem pat klet ye ka ai ka banga kwa ban ya thu ha ka ni ka por karpang e phi ki khon ba dia phi ro ki staff hadien banglawan ya kan do khat do ye I ka dei ha ka singi sat jan namar iklat ha ka singi mande ha bangawan ya kan do ye I ong kum ni hai ki babon ki kam jong ki department baro ngalas ngau hun ka banga sa nut tam ka dei ka children's home
balay isa nun kadaw kalong namar ba iit palat e pi ki kon iit palat e pi ki staff ngangay bat ngatip ru ya kan ke jing shisha ba ikong ila ay pi ke jing hikai ke babhatam imimi iit e pi ba ila ay ke jing hikai ke ba kodor tam tengah skwa ban ong e pi kum ki kon bat ki staff ru kum jo ke ke ba phila ban siu ke liang pat I kong kalong long ki kon ke ba kong usneng ban long ki kon ke ba tip sngi oblei ru kar khu na ka banta jong phi ba ringit scam ro ba mi in kar khu ye phi kum ki kon ke ba e kata ka de jing ye dei ha ka jing ye ha ka children's home idon shibon ki kam ki bangela ya trei lang ngela ya ket lang ngela ya tan rong lang ha bangi sedang ye kan ke children's home ngamla ban ye tholut menta kan rong shibon rei ke ai ka banga kwa ban ye tho e phi I don ke jing kit kle ka ba kraw ba I palat ya la ka jong ka kam en ringa tep pat ba ba I leit nang ni im sham la leit da ka man sim ka ba sa not na mar ila dep ban bo ha phi ki jing hi kai ke ba kodor ba ngit scam kan long ka jing kar khu la da ma phi ro phin bot dien bat phin yai ko ngo ye kita ki jing hi kai ki ba phi la yo hagajing dai bat kajing em jonga shimen ngakwa ban ong ko mangal ong ye phi imimi I kham he ratawat ya imei jonga han rengi don kajing ya dai kum shi paralok bat bon hi ki ju ong ya nga dai I paralok jong I kong beli teng nga sai sngo nga sai sngo dan da la nga perkhat ya karta mo mangal along kum I khon jong I hendrei baro ki yo I yang I bangi long kum shi paralok namar ngi dai long shisha kum ta I don I we pastor I ong la dala yo I ye I kong beli la tebet bi iwan sara ila bot na din la dala yo I iwan sara la tebet bi kong beli I bot na din kata ka dei ka jing ya dei jong I argot mga kwa ban ya tho e phi ba shano bangi let ngim ju kwa ban ya let la ka jong ngi kwa ban ya let lang nga sa shado maulai kan ton masar ma I isa shanong kse han rengi la ben ban ya pan poi lang ha ka ju ka jaka kata ka dei ka jing I ka badon ha padeng jong I bat nga sngew ka ni ka dei ka jing I ka ba ublei ulate song hapo jongi mga kwa ban ya tho ye phi om judon kanu ka bari ha ka jing ya dei jonga bari kong om judon kanu ka bari mga kwa ro ban ya tho ye phi para banget bi en kapang ka man sim ka jonga ladanga ken mau ba I kong im don shu hang ne perthei henrenga kemen pat bangan ken mau ye kini ki sweet memories ki bangila dap ya lang man shwa ka ai jing kemen bat ka ai jing kermen yanga mga kwa ban ya tho ye phi hado kan ka klip man nga klem ken mau ba I kong im don shu namar ba ku mga ong ye phi om don kono ka bari ka ba ngim ju ya share lang ngia ket lang la da dei ki jing jia ke ba ngau si ngia tho khana lang la da dei ki jing jia ke ba kemen ngia ket lang bat om dan kono ka bang ni ya buri ha padeng jongi la ka jing dei ha ka jing dei personal ne ha ka jing dei ha ka kam ka jong ublei ro ba dei na ka ta ka daw ngas ngeu ka kam ka jong ublei ka ya chaprang ha ka jing ya tri lang ha ki por ki baladam baga kwa banya thu ye phi hado kan ka clip man la da don ginu ki jingjia ki ba manga ya shem ha ka jingim jonga ngasang ko bangan dang la poi hayeng ngan shem ya ka phone ngan phone ya ikong ban ya thu ye I henrei ka pen kan det ban reu ya nga ban ong im don shu hang ne ho ha ka jing long do ka don ka ta ka jing sngo kan ja ka jing sngo tmang bat ting ha sngo ki jaw ki umat jonga habanga kan mau ye ringa kwa ban ya tho ye phi ngala yo ka wei ka jing pho sneu ha ka wei ka met ka ba I kong I wan I khot ya nga yong yang ya le lang ngin ya le visit ya ka wei ka long yeng ban do ka ta ka clip mat nga sneu tho ba I kong I don brabor hasanda jonga ba dina ka ta ka daw nga ya chaprang kum ni kum banga long menta ka dei ka jing ye tho ka ba nga pen sngew ha ka jing ya dei jonga shimen ilong ro ibreu ibalong ita inong ai boit ai bor ha ki por baro para bangay bein kung mga ong epi bangan ya tholon nganom la kidon shibon ba kita ki jing ya trei ki kam ngala perkhat bangan bu ha ka jing tho hanrei ngasngew ngamla shu na mar ki bon than kad ha ka khle ke jonga kidon shibon ki ki banga kan mau rei ngamla ban ya tholon rei para bangi bein ngasukwa ban ya tho ye phi ba I kong bli ila long kan nuksa ka babha e hapdeng jo ka jing seng kan thei ila bo ya kita ki mati ki ba kordor tam ha ka jing seng kan thei ka ba mangiro ngi ha ban ya ban ya bot lang ya kita ki ba mai ila yo ban bu khadu e ka ba banga kwa ban pen kan ma ka ni ka por ngalawan ban ya shim ban ta ha ka ban ya sam ka tin ka jong blai khadu e ha po jong ka ni ka balang dei
hakawai ka jingeseng ka jingeseng normal Sunday mo kumbangi jiyo ong but hakata ka jingeseng haka jing shisha kamdei ka jingeseng kan thei andai ki neki long kpa po balang kila ong I ikong ba in ya lam jingeseng kapan kemen shibon yang ba mentanga yang hangni ngasngo kumba isyong hadien isenran na ka benta jonga banga kwa ro bania thu ya pi para banget bein habang alet sharum shaneng menta ki para banget ki ju ong kumne lada ya kendo ye pi ngis ngau kumba ngiyo I kong bli ngakwa nia thu kata ka kata ya ka don hut jonga ka kata yang na marbelai ngatep ya ka jinglong ka jong ikong I don ya ka jinglong ka bakor dor ka bangamla ban kot watang hat ha khowa jong iru Henry habaki wei ki kran yang ban ong baki yo I ikong lada ki yo I yang kani ka pen kendit ban riu yang bang ha ban bot ya ki denjat ki jong I nga ban bot ya kita kilenti ki bama I ila ya lam bangin la ban poi sya kata ka thong ka bajanai para bangai bien nga kwa ban ong I pi ha kani ka por yai kan maula mengi hagi jing duai jong pi kerpang ya ke jing seng kan thei ba kom juru na ka banta kini ki khon kini ki long kita ki mau ko dor ki ba ikong bli ila so bhaban kan mau la me ki hagi jing duai but ai ba ka memorial service ka bangela yo ban penlong kerpang ban kan mau ye ikong ai kan long kata ka kapor ka ban ktik ya ka don hut jongi bangiru ngin ya be sya kata ka thong bangin yo ban bot ya ki denjat jong I bangiru ngin long kita ki baklem jingrem ha ka jing wan rong no ka jong utrai ublen yo ban kerkhu ya kini ki kentin ki bakhandiat ki bangela yo ban keren na ka benta ka burom jong blai amen tau blei nang kurku ingi kim ki para bangai bangi snow ka jinga tre kam jong blei kong wan sara be kong bli tingi sokman sipone kan kan ai masem ingi kum ki para bangai bar kam tam ki ka sam te tran lon kar ba ye ju kong wan sara ul nang kurku ye piru nang ka be ka jing kit ya ba kam jong blei tang nya poin siko benta ju ka jing shikri ki jongi nya lum ka jing show nya rwa jura ka basan spa kan riu ka jing rwa ka basan spa kan riu kan puli ong kum ne hang ni haperthai jing tenjo ke babon kathma ka bakrao ngele ublei unam eno hanre onyai bat scam yanga hapdeng ki jingele syakata ka yeng bedeng itnat syakata ka yeng bedeng itnat on sale lam yanga onda jing traila dep syakata ka yeng bedeng itnat nginyarwai yang rijrak ba sanspa khandri kat bangin ngarwang yelum ki jing show bahadin la dep lum ki jing show karpa evangelist Shanbor Khan ibalong missionary yang te popune inso balabo daga pastor fellowship bag business barka mission board insa dwai pergantang ke show hang ni hapertai jing tin juki babun katma ka ba krau ngayale ublei unomi no henry Kem yang aheng kajing yale syakata kaying bneng itenan syakata kaying bneng itenan unselek lam yang onda jing trailadem syakata kaying bneng itenan on omino yang ngalong kun jong u ladangan syanya man kasgi kapok kam don bo shubu sumar mau un yaring kan man la kasgi syakata kayik nek itenan syakata kaying neng itenan unselek lam yanga onda jing trailadem syakata kaying neng itenan ki jingker kup neng ki bawan hab hanga ki wana upaka jing Long ka jing men ya ka men sim jong ha ki lam len ti
shab neng ba be shakata ka ying neng itenan shakata ka ying neng itenan on the lay lam ya nga on da jin tray la dem shakata ka ying neng itenan la dangan yai nes kem hadu kabakun angkora ukris kan sange kam slem shubangan boy shaying itenan buram jong kap nengan yo i shakata kaying neng itenan shakata kaying neng itenan on sa lay lam yanga on da jing tray la dem shakata kaying neng itenan shakata kaying neng itenan shakata kaying neng itenan on sa lay lam yanga on da jing tray la dem shakata kaying neng itenan. Tuing li bantuan ta kijing ngo. Kan ra babha si sinahmat ka jong me. Isoban angu ya me ko try. Kam ta me ni ka sngi. Ka bangya wan lang kum ne ko try ha ka yeng ka bakintang ka jong me. Ban yai ken mau ko try. Ye mimi ko try. Ibalong ka kami ko try. Ka bakinjaman sim. Ka kami ko try. Ka bayai duwai. Ka beside na ka menta jong ibaro ko try. Ka ngit scam ko try. Idon haga jaka ka pa me melapin krek ko try. Badi ki danger ke jong I ko try. Ngindang haban yai bot ko try. Na shisha wat mangi ki bayeng. Ki milong ginong tray ko try. Nginum la ban kot kat kum kajing tray ke jong I ko try. Milait say I ko try. Nadu ka kerta ka banang khalai snem ko try. Ngangit scam ilayad ko try ka linti kam syakri me ko try. Wala kalong kerta ka banang red he ko try. Hindai idon kajing sokya ya ka kam ka jong me ko try. Ngam julaban klet ko try. Ya ka mensim saka kam ka jong me ka ba idon kam tam ka kam mission ru ko try. Mangangit scam ba ka ka ba ilay kren ko try pat ngaru. Kalalong ka jing kerku yang asimen. Bat kumjo yang ilang ko try jisu. Ilalong ka jing kerku ya ka balang ko try. Kumjo ko try ngi soban aingo ko try ka jing hikai baro ka bangiyon I. Bangya soban aingo ko try ki para bangi ki bawan ha ka jing sengi wan rengkan. Bagata ka jing ken mau I ko try. Todang pendap ingi da ka mensim bagi nang yai tray ya ka kam ka jong me ko try. Kam tam ko try. Kani ka jing airu ko try. Ngit scam bagalong na ka menta ka buram bat nam ta ka kerteng ka jong me. Ban pinyar ya ka hima ka jong me. Bang ngit scam hang no bangi pendon kam ya ka kan long na ka menta ka buram ka jong me ko try. Kirkhu ya ki para bangi ko try. Ha ka kamai ka ji ko try. Kirkhu ya ki ha ka khiu shet ki ti kirkhu ya ki ha ka met ka bakot ka bakhia ko try. Pelat na ki jing pang jing stom baro. Ham tam ki laban ai kham ha ka kam ka jong me ko try. Dang pendon kam yang ilang baro ko try. Ka buram bat ka jing ro long syame. Ha ka kerteng ka jong ji suring pan. Amen. Te bentang ini ok jing pentip na iskatri de balang iba Polestar. Thank you. Insubah non sishman. Perbaik nak liang jong balang ai kublai fi baro. Haga kerteng jong trai subelong prim jong ai kublai nak liang jong ka jeseng kentai jong balang blai me kala Assam ke blawan mani don kap ni hani ka singi kawan sarai bla ai ka jingkren. Ta ai kublai nak liang jong ka Life and Hope Children's Home. Ate bo damli blai don kat ki khna ke bla ai ka jingrai ba kerpang hani ka por ba kum juru nak liang jong mission board ki ben sai ka jingkren. Ki priang subah fi baro keteng jong trai subelong prim jongi kum ju ki bahing ba sem jong kongbli bagi para pengai baro tu blen kurku fi Nakabenta kini ki jing pla baro ki bangilayo sngau ha kani ka klip mat. Syapang jong kani ka syakri ka jong utrai. Tong ini pertalang. Amen. Amen. Utrai nyoban kerku nakabenta jong pi.
Ngapan pau ya kajing sngongu ka bakraw utrai Jisu unong penim ubai jonga bat jongpi. Nakabenta kani kapor kabangan yo pat bani don bentalang hakani ka service kabakum kani ban kan mau ya ka syakri ka jong utrai ikong bliona maulang. Ngis ngongo royu trai hapadang jonga bat jongpi bau trai ai pat hanga bat api saya kani ka sngi ka bat mai ka sngi ka bangin yo ban penlot ya ka haka jingtip ka jong utrai udang ai ya ka lat hanga bat api bangin yo ban lekmen hakani ka sngi ka jongi ka don hakilung hokti ka jing peniat ka jong Jisu ngin yai IT lade nomor kata haka jing peniat ka jong yala ka jong ka jing ka jing lek no jong ikong bli kalong ka kubor ka balang ka jong pi hakani ka balang lumabanong se kadon ka jing khot ka bakerpang kumang layo sngo yakini ki jing pla baro ka jing sngongu hakani ka klip mat I pastori bailam yakani ka jing eseng kan mau ya ka syakri ka jong utrai ki rangba ki badon syadin jonga ki long kmi rude ki rangba balang baro ki badan hakani kapor ki missionary ki evangelist pastor rude lada ngam semlala ban yoi kam tam ki rangba ki baladon yakarta ka bakham jrong utrai na yo ban kerkhu na ka banta jongpi ngai khublei yaki jingeseng kan thai mekhlea bala sam ki nong pet nong jingo yaka life and hope children's home hang thi pom damli nang ta de yaki bahayeng ki basam jong ikong bliona maulong ki perlok ki perjor ki bayajan bat kani ka family baro nga ai khublei kerpang ipi haka kerteng ka ba thiang tam ka jong Jesus Christ unong penim ubai jongi to trang de yo ban kerkhu kerpang yingi hakani ka janmit ka bamenta da ka bangi kan mau yaki jing syakri ki bakani ka syakri ka jong trai kali yo ban ai hapo jong ka balang bat haka sembli barokawai nakaliang jong ka mission board ngawan ra ru ka jing khublai snam thamai nakabenta jong pi baro ki pra bangai ki perlok ki perjor ki bayi itu ithau bat ki bomla ru bani itu ithau ngawan ra ye kani ka jing ai khublai nakaliang jong ka mission board ka bai kong bli hiro ilong inong kit kam ha hangta ilong iwei ni kinong penitlon ni ka kam hangta pra bangai anda habu trai ulayoi bai ka assignment ka ba ubo ye kyong blio na maulang kalapoi ha ka climax ka ba ula ibet ban shimno ye ula khot kunsan no klem da pen shitam shibon kisngi na ka benta ka jingim ka jongi ka jinglet no jong ki khoj kalong ka kamba ka bakrau ka botra ule hagini kisngi ka jinglet no jong ikong bli ngiyo na markatalang bakini ki jing pla baro baka pen ya ka jing penya day ka bashimat jong batla unong penim uba haduk kata-kata haka jing day bat ka mission board ikong bliona maulong ilayo banikit kam banong member banong dekat haka naduk ka snam hajar lai haduk ka hajar khat kata khandai snam ilong kumud khat jong ka mission board bat hangta haka jing trai ka bakerpang jong haka mission board la yathu yanga langam patdon haka takapor rela yathu yanga ba ilapen bat ya ka commitment ka ba idon bantrei hapo jong ka mission board nakabenta ka kam ka jong trai ban penimi ki mensim ki ba kodor syaki mission field ki ba ka balang gadon bat nang tapat nadu kasnem hajar khat hadu kasnem hajar pulai commission board kalayo
ya ka jing don kam bon shania no ai ya ka kam kum treasurer jong commission board bat hang ne la yathu bala yoi baila kit ya ka kam hadu ka sngi jong ka jingyap ka jong i bat ha ka jing dei bat kane na kalyang jong commission board kala yo ya ka jing shania ka bapura kala sngohun ha ka jing peniat kam ka ba i la yo ban bo renti ya ki jing khan ki jing dia ki jing yo ki jing lot ki jing pensep ki babon ki benta ila yo ban bu benia ringkat bat kata kala pelong ya ka mission board bakan sngohun ha ka jing pet jing jungo jong i ya ka kam treasurer nalor kata ka kam ka ba kam kongsan ka ba i ibat ha ka mission board ka ba bon kam hadu kata man ubnai pitip ki mission board ki mission field ki jong i ki dan hadu kumba khat lai khat southly ban penbet penbyang yi ka jing siu yi ki missionary hakeleng saudang jong ki mission field kam dei ka besok tenrei la yo ban trei kumba phila yo sngo menai la yo ban trei shitam ban penbet penbyang bat nalor katapat im ju pep ya ka visitation ka bangi ngi le shaki mission field la kalong ka bahajan lani ka bahajngai i idon bentalang hi banilek nginilek hi da kakali nadu nang ni naslong shadu manipur im ju karnga kadenti ka bajngai ha ka jing perkhat ka junging yong kumnok kum iwei ni kirukan thai ila ban le yakane hanai ka commitment ka ba i ai bat la ujong unong panim kala pen isna kat hadu banga ban manging yo ban phla yaki kam ki jong i ha ka ni ka klimat ka bamanta tang ba insulate haka visitation shaki mission field lay nrei iral day iway naki kiba ila day ban shim yaki bible study ila day ban shim yaki class kiba pair ban thep haki prabange kiba age jongi kiba don haki mission field yaka jing sngotu yaka tin ka jong blai bat tang kataru kajingele ban psut na kalyang jong ka mission board yaki nongrem ki baka balang ka jong blai ka yang skam hadu kini kisngi ban psut haki kamlong ka basok nai kanai ka shakri ka jong trai kalayo ban trei shitom haka jingede bat kata ka benta bat kalalong ka jing kerku ka bakraw yaki prabangai ki badan haki mission field bat kalalong ka jing kerku ka bakraw ro na ka benta jongi ki baylai lang banglayo yaki jing hikai ki bakodor na i ngisngau thu prabangai baka jing im jong i kalong ka bakodor hadu kata-kata dengan umpen slam ya kapor haka khatsan tarik jong benai Oktober arajar arfolai karadan ka visitation ka bengidan kamban le tangkat to kenengot saungot na pleng jong ingi lalai shanong ston haswa jong ka jingi sang mission convention but on the dep kata ka jingi sang nilai one pai ti la ong yinga ha kata ka jingi yat dan ti artat ha kali ila pen i ya kisnong ki babon ki bayong bailat kini ki kisnong ki bangalatur bha nadu manshwa tingaong nadu kapor ka bapiladan na commission board yong yong nadu manshwa ngalatur bha ngong piyo perlok bat nopat ha kata kapor yong iperlok jongai bangayatur bha di kong revelat lengdo ibala late no ashwa jong i ngisngo thu nomor kata ikong bli ilong i missionary tang nadu ba ila don ha ka mission board andre ikong bli na maulong ilalong ka missionary ka bakraw nadu ki por ki ba i hisimat isngo thu ya ka jingkhot ka jong blai syaka kam ka jong u ila ai tilot met bat mansem ila thelot boj bat bor ka kam ka bakong santam nakakam ka ba ihap bantrei kadai kata kakam ka bin ai shalau jong unong panim kajing sngungu jong i ya ka ba ula panim ai ya ka mansim ka jong i para bangen phi ki khon ki bahaying ki basam ki khon rot ki jong i ngila du no ya ka shakri ngila du no ya ka bahaying basam phila du no ya i mimi jong phi ba phi pidang kami lenti ya i shibon ba ki ba indang le akaying kasam ka jong pi hanay try wong
kala pendep ya ka jing epet kala di kapor bakan syong tait no ila yo thia no balau trai ila don ki sang ti ki jong trai pi ka balang pi la du no ku mengasngut hu mentaban bat ya ka kam secretary jong ka building committee kam dei ka basok hasnong mausen ram ngadei na ka balang ka jong blai mausen ram ngadei secretary jong ka building committee kam dei ka basok ban pet ban jingo ban raise ka fon ha ka jing dei bat ki jing pentre pen kata ha ka jing dei bat ka yim ka kentang ka jong trai ka balang ka da kmi lenti shibon ki aka ki ba khamba ki ba kham ko dor shu shu ban yo i ya ka nuksa ka jong i handai ka por ka ba kum kata utrai ula khot no bat ula i ya kita baro ha ki long den ki ban pet bat ki ban chungo ya ka I kong bliona maulong ila shnai ka history ka balong interesting haduk kata-kata bamangi ki long den nginyo ban pule ka mangi ki long den nginyo i ya ka mangi ki long den ngin perthubot ya ka ka history ka bamanga bat mapingin shna ha ka jing dei bat lau nong panem ba i jong Jesus Christ kaktin ka jong blai na ka kitab testament ka barem ka kitab ka jong Isaya kalanong ka basaw hulai bat ka khat ka bakhat pra bat ka bakhat khandai ki kantin ki ba ongkom ne ka kitab jong nong yathul pa Isaya kalanong ka basaw hulai ka khat ka bas khat pra bat ka bakhat khandai wat kan mau ya ki ki bamban shua lemne yaki ki barim wat perkhat ka bakhat khandai hakmi ngande ka ka bathamai menta kan mi no phinom tip yaka ngan penlong kalenti hakari klau kan bat ki wa hakari kenca kaktin ka jong trai na kani ka benta ka bangala pulih kani ka klimat ka khot yangi bangin sange shipor ban kenmau ya ki ki bamanshwa bat ban sange shipor ban perkhat ya ki ki barem ki kita ki barem bat ki kita ki bamanshwa pra bangek ki bau brei ukren ha upat lang juda ha katu kapor leng ba jung Isaya kani ka kitab kani ka lunong ka kren ka kubor lang bajong Isaya bau wanlam na ublehi ha upat lang juda ubadang don ha pedeng jong kajing long merau ha Babylon nadu kalanong ka basaw pau jong kani ka kitab jong Isaya pin pule hang to uperta ublay lang bajong Isaya pentengan ya upat lang jonga namaru ne upat lang ula don ha kajing sangsot jong kajing shaleben hari Babylon bat kumta ter hadu kalnong kwa san pau sao ngiyo i ya ka khubor jong kajing pentengan ka jong blay ya upat lang juda menbau don hapo Babylon ki kita ki mamen barem ladangin pule hakani kalnong nadu kabar nengkong hadu kabakhat pra ka kren ya ki ki barem ki bau blay u yetrei bat ki briu ki jong u kini ki patlang juda hakajing sertok jong kajing im hakajing long merau kila shuyo ban yathu khana ya ka history jong ki department ki jong ki balai penyadai ya ka jing im jong ki bat ublay uba im kila yathu ya ka jing yat lengba jong ki kun Israel man bakimi na Egypt daka jing elam jong Moses kila cross ya ka duriau ka basau kila yat ringkau hangta kila yathu khana syapang jong u Joshua department jong ki baki daong kila cross ya ka wa Jordan bat kila yat lang bajong ka klem jing mensau hat bian jong
kawa Jordan ki yat nang ta ki ki yang kum ki kenro ya thu ka tin ka jong blai kini ki Juda hab Jerusalem kala sa satang ha ka jing kan mau kala sa satang ha ka jing ya thu khana kala sa satang ban pulei ka history ka ba ki long pa ki rashna ha ka jing ya dei bat ublai ba em bat ublai lang ba jong Isaya le dei u khat yau pat lang Juda wang kumne ko pat lang khot phi ki jat ban riu baro bat kli ki hato ki blai thau jong ki la le kamba ne em nadu ki por menshua hadu kan ka klemat lada kita ki pat ba ki jat ban riu ki bayan mane blai thau ki ong ho don ong kin sai ki sakhi ong blai lang ba jong Isaya ha kan ka lanong ong kin sai ki sakhi telala kim don ong ye ki bakin sengap jar dan rei mapi ki Juda mapi ki prabangat ngidei ki sakhi ong blai pidei ki sakhi yang banya thu ya ka jingtrei jonga ublai ba em bat kine ki briu ki bala pnya dei bat ka jing im jong ki bat nga ong blai kini ki jong Moses su Joshua ki la pnya dei la ka jong ka jing im bat ki wei ki ri krau jong ka Bible ka Testament ka barim ki la pnya dei ya la ka jong ka jing im bat ublai ulai trelem bat ki ublai uang yiki Juda hakato ka por uang kini kila create ya ka history ka bakrao haka jinge dai jongki bat ublai ba em kini ki department jongpi kila mat phang ya ka rukom em kila mat phang kumno bari ban em kum ki briu ki jong blai ublai wang tongin bu komang ne kandiat tongin sengap sipor tongin sange banyai kren ye kine ki ai sim ong toklet no iki ne wang tongin sange sipor ban perkhat menta tongin pet ya ka menta bat ika ban sawan wang sange sipor namar balai bahakani ka por hakani ka sngi ka bamenta hakani ka klipmat ka bamenta ngadon shibun ba ki kamba ki batmai ki banga dei ban le bat kata ka dei tang lada pipnya dei ya ka jing im jong pi bat nga ublai uang klat chwashik simong klat ngak sorry wang wat kan mau shipor yiki ni ki kamba ki bangala dep le namar balai kaba kham kraw menta ka bangan le hakmat jong pi bat ngadon kam ye pi ba phin ai ya ka jinge trelang bat ublai ban penlong ya kita ki ai ki batmai ki kamba ki batmai nadu kalenong nadu ka khot ka ba inneng kong hadu khat pra ka kren ye ki ai ki barem ban nadu ka khot ka ba khat khandai hadu ka ba kot jongka ka kren ye ki ai ki batmai ublai wang sange sipor shek bhai yalade penyadai bhai yalade bat hangta unyo bane trelem bat pi menta shna yaka history kabalong interesting kum makini ki department kilashna hakajing yidai jongki bat nga mentaru pet hakmat jongpi ka ka badon ndai shu bapin pai shadien pet shakmat ka ka badon pet shakmat ublai uang ki bathamai ha to ka khat hiu la tho uang menta kan mi no phinom tip yaka sngap kan ka bathamai uang ngan penlong kalenti hakari klau kan kani kadika Exodus kabaar the second
episode of Exodus. Ka Exodus ka banengkong kalajia ka po jong Moses hakabaw lakhot do blay hi lang ba Moses banongko ki kun Israel tong inyami no na kanikari Egypt banlet siya kari kanan. Ka second episode jong ka Exodus ka jia hakini ki kun Judah menbagi don ha Babylon banong mentahi kan mi no ban habak kami no kata ngan snai kilenti ha kari klau. Ka second episode jong ka Exodus. Wang ngan penmi no blut yapi na po Babylon, bat haba pinlet syakari syad Jerusalem ka hometown jong fi, kam day syu kum kato kapor bapidang hiar na Jerusalem sa Babylon balay dong maraw. Hangto kadon kajing kordet kajing sangsat wat akapor baki kimi ki badang day ban aibon ni ki kun kim sim layo por syo nri menta uang ngansnai kalenti hari klau but sakaway ka batmay uang bat ikiwa hakari kenja tang kita swa para bangin inyo bani pusan na kanika klimat. Ublay simlakot nginum penkot ia kanika memorial service tang hakajingkan mau tang hayaka history kabangitip ya ka past history jong ka balang jong ka ying ka sam ka jong pi nai ka jing khat ka jong ublay yanga bat ya pi ki khon ro iki bahiyeng ki basam ya ka balang hi brok away wang ki ka jing pet ya ka history kabarem kabalalait no kalong interesting hadu kata-kata bat kajing don kampat ban sngutu ya ka history kabalalait no kalong baka aiman sim yangi ki badang ya syakamat ki badang don menta habang ipulay ka history kabaladam ka aiman sim ingi ha kajing edai ban syakri khambayu trai ai bakani ka memorial service kanong kajingkan mau kabakerpang na kabenta ka history jong gani ka syakri bat kan longpat yang abad ingi bangin snai la ka jong ka history bat unay unong panimbai jong Jesus Christ ka commitment ka ba ikong bli ila ai kadai ka ba ilala ban pendap ya ka hadu ka sngi jong ka jingyap ka jing late no jong i nrei kai ka commitment ka ba mga bat mapi kabo ublay hakini kisngi udang don kamban le yaki kamba ki batmai deitang nada mga bat mapi ngi ailut met bat mansim ka syakri ka jong utrai kala telut kala aitilot yala ka jong ka jingim baru utrai la yo ban pendon kam ya i kat hadu bangiyo sngo ka history ka jong i balau jong kanrat ngiru ladang idon kam ban snai ka history ka batmai balunong panim kadon kam yang abad ya pi ki banget ki pra banget ki bait ban telot bat ban aitilot ya kamet ban yalam rau ka syakri ka jong trai kala dep ai ya ka ban create ya ka history kadon kam yang abad ya pi ya ka balang barokawai bangin aitilot met ban mensim syo unong panim ubala banyetrei mentaro ublay ong ba ngalong tang ublay jong ka history ya ka history ka jong blay ngimla ban pule da mangi kibreo ulas dang nadu bampat long ka ikai baro ngimla ban thau ka jing sedang ka jong u bat ngimla ro ban thau ya ka jingkut ka jong u nengi kren ya ka history jong ki riu blay ki balai shna ya de bat una ublay ban snai ka history ka batmai ban pen i baka history ka jongi onda habang mangiru ngin let nang ne ai baka long ka interesting history yaki long din ki ban pule ka bat habaki pule ka history ka jonga bat ka jong pi ki long din kinom kan shesh
kilong din baro habaki yo ban pulai ka history ka jonga bat ka jongpi ka bangi don ban penyadai ban unu blay ba em kan long ka ba ai man sim iki kan long ka ba ka challenge na ka benta jongki kan long ka jingkhot na ka benta jongki bakiro kin shnai ka history ka bathamai balau jong blay ngaju perkhat nadu bala ong yenga bangadon kamban ya don benta ha kanika sngi nga perkhat ka ei ka ba ikong bli iyo i ba isat helut yalade ban syakri utrai ban yalam raw yala ka jong kamet nga perkhat ba ikong bli le se idon ka jing yo i ka bathamai i trei shitom kat ni ka jingmut jong i ka long ba kajingmot jong i kalong ba onda haba i kamansim jong i kan yo i ya ki long din ki ba perthu bot ya kajing ka jong i kai ka balang ka jong blay ka ba kumno ka yeng ha ka takapor nga perkhat ngong da sei kong bli i pet ba ka balang ka jong blay ka ba kumno kan yeng ki khatsan ki arpo ki lai pos nam kumta kala pendap ila ka jong ka komitmen balau jong blay ngiru akini kisngi ki bamentang idon kamban pet prabangai ban ngothu ka balang ka jong blay ka bakum no kan yang hakisngi ki banangwan ka jing ket kli ka dei sahanga bat api latun rong ya kani ka kam haki terpeng ki jong abat jong pi ban pen i syaka perthai ban pen itu syakilong din ki jongi bakin pertu bot ya ka ei kabangi ngira im da ka batip ya kata kabalang ka jong blay nginum artatin kan yeng kabalang ka bapna ya ki kisngi ki panangwan kajing pet jongi ya kajing im jong ikong bli bad ki ei ki baladap baro ka ai hangi ya kajing ngos kam ya kajing kut jingmut kabas kam bad habangi pai syakmat bad ban pet ha kata kajing ngos kam kajing pai syakmat niu i kajing yu i kabatamai looking behind we have a strong determination and looking forward we have a new vision new things kadai tang ban IT hakikti jong unong panem para bangai ngila ban don ni ka history ka jong iha ka kalimat ban ong bangi wan na ka long ying kinong sedang jong ka balang ka jong blay ngila ban wan na ki long ying ki bar riu blay hadu kata-kata ho imei bad ipa iparat bad imerat kila create ka history ka balong interesting hadu kata-kata Nau blay uang ngadon kami piki kon akini ki kalimat akini ki sengi ki bamenta ban shnai ka history ki batmai bat pin sapet baki AKA ki batmai kin jia haka long reniang ka jongi ki AKA ki batmai kin jia haka balang ki AKA ki batmai kin jia haka imlang ka salang ye kong bli la pendon kam daga jingi seng nong trai haki kelas ki baper la pendon kam ye i daka jinge seng kan thai me khlaya bada sam haki jinge seng ba haka ban yalap bat pertai ka tin ka jong blai ka jing khat menta ka long ro ba ei ba kloi ban ye trei ba blai una blai ba em blai jong ki kamba ukwa menta ban ye trei ukhot yanga ba ye phi ukhot yanga ba ye phi ya ka bangin nom pentkut ya kan ka jinge trei ba una blai ba em kami ki kpa ki bala ya trei lam bat long nu blay u khat ya ki khon kini ki clip kini ki sngi ki bamata ban pen im ya kata ka jinge dai bat u blay ba em lese pidon ki jing pla ki ba pher ki kamba ki ba pher hadu kani ka klimat anga trai ngakwa ban yo i saki ai ki batmai ki mambedon ban le lang ba jonga hapo ka ying kasam bad ka balang hikum jo ni ngila bandon
haka Babylonian captivity. Ngidang don haka jing long merau jong kapop. Kajing khot haka ni ka klimat. Leng baka ni ka kubor. Kalong tong ini yang nakajaka ka bangidon. Kabangi pusan ka kabangi day ban le. Bat ban pai syakading pena ka jong trai Jisu. Ladang idang don haka bakum kata kabenta. Tongin pai syakading pena ka jong trai Jisu. Bat utrai Jisu kasnam kabulap penmi hakal bari. Kampat semlak telat borno haduk kan ka klimat. Bansat ye ki pop ki jonga bat ki pop ki jong pi. Bat kanum don shu kajing penrem daitat onda ye ki pop ki jonga bat jong pi. Usatan num yo daw shu ban kondem yang abad ye pi na ki pop ki bangile baro. Daitat onda habala sat ka snam ka jong Jesus Christ. Hakalan hakadekat ka ba arposan jong kan ka lenong. Wang mengahi bapendam no iki jing rengkang jong me na kabentai ala de. Bat ngan om kan mau ye ki pop jong me. Chisen ba ublay ula pendam ye ki pop jonga ba jong pi da kasnam ka jong Jesus Christ. Wat sngu artatin shu. Ublay ru wang anum kan mau shu. Mano ban kan mau la da ublay kan mau shu ye kita ki pop ki jonga ba jong pi. Parab ngitong ngin mi rengkat bat kata ka jingkut jingmut ka baskam na kanika memorial service jong yekne ka syakri ka jong trai rengkat bat ka jingkut jingmut ka baskam brong trai ngine trelem bat me bangin yo I baka perthai kan yo I ka barang kan tep baka don ka kamba ka batmai ka bamela tengkai khnang ban penpau leng baka jingi trei bat nga leng baka jingi trei bat pi para bangai ublay unyo ban kerku yakini ki tin ki bakhandiat hakani kapor ki bang yo ban ya slak bat phi hakani kapor ka bamtam amen. Tingi songu ublay lam manta ngi songu ya ka jing kit ya ba jing kongbli po kam mission board ti ublay no kerku ya ka diga khobor ke baron lam na mission board lamba iba karena yor Terakhir kabat bagi ye bat ka ye tre kam jomble ka balang ke bidan mission board tingi nak liang ke balang jomble banok ser ipa ka jing ai kuble ke mission board ke seng te kentai bat baru gitu not te kam jing ka balang habe kongbli dan ke por be dan partai belum kurku te kini ke kentin be somta yang skam ke sekri yang tra kala pen kre ba kini tin jomble ka tin jomble ka ongkum ni ngala ele ya kata ke jingele babah ngala pendep ya kata ke jinge pet ngala ri kata ke jinge nadu menta yanga labu ya kata ke pansiat jong hok ya ke bo trai bo nom bishar baro unsa ai anga ha kata ke sngi tingi songo yu blek ke por ke jing darkat ke jikerku tingi nyadwai ke por ngin ai ngo yu trai bingele yo ke seng ke ba dap da ke jing kerhu ke jong play ke jing syakri jongi baro ginya dwai begin songo utra bulan kat bar ngini dwai ke jing penken ke ye kesem ke baran jedi bajan unang ye pentingan ke ye kesem yoki mau bleru nang sei kon sama sanrang kun thei naga balang ki bani IT monsobha panyatre kam ke jumlai ke melang kongli bar ki ban miru syakmat ban IT syakam jumlai mantre kum ki missionary kum pastor kum ki nayalap kum evangelist te tong ni dwai lang ke pongin ai ngo trangin dwai ne poblen ko khuingi pa jingi bhap neng ai ngo ai me ko tra Jisu ba ko ke ka por ya ka ba me ko tra ke na ba ko dor mala pala I kum ni bengin penyo ke jaseng ka badap de ke jingker khu bat ka borom ke jame ko tra Jisu be ngingo ye me ko tra ni ai ke borom ye me ro ye me batang ye me ko pa ji ba pedeng ke bang la sei ke syakri ke jong me able jonga ban bet pedang kam ye ka haga kam ke jong me ko tra Jisu be jonga hage ba bon ki department hage ba bon ki tra tre kam trai la tre pendep la ke jong kam ko tra Jisu be bat ka mara pengkre atrai ka pansiat joko hok aga bans ai ko blay long bishar nabta ju iya kata kasni kalau ko borom me ko trai ye ki trat kam ki bele trei kalau ko jingdo ko bakrao nre menang sei me ablegi kam krao syo ko trai be ye ka
langka ko jome kadang dawa ka bangin kit ya ba nang ye penting ngi kesam nyaki nang yo lengkot me ko tra Yesus ba koro buram ya shebe ko pa ji pa peneng skau sap e jing kerpa ji bra Yesus right pan hallelujah amen tong ini penwai no ke jeseng in yarwa ke ba saus pa khandai ka jarwa ke ba saus pa khandai ngan puli ko ongkum ni jai itnat pernai ri itnat pela yeng itnat pernai made omdan shu hangta ngin pong pansingat pernai hangta kum klor jing shai ngin shong haki pulit shong ne baru trai jan itenat ri itenat yeng itenat kenhon pernai pansingat pernai baai utrai ki pulit pernai ngan shong klemwai kajing roi ka basau spa kendai badik li jerwai kerpat iba elang sti soba bandwai nam tak ke jing sha kedut bala pengkre ba ke jopot ban penwai ke jeseng to nyerwa de bayang lang li jerwai sau spa kendai Johnny not pernai written not pella ying it not pernai mid on don shu hang ta ngin pong pan sngat pernai hang ta kum klor jing shai ngin pong hapule shong never try Johnny tonight read the night ying tonight can hun per night pine scat per night by you try haki pulit per night ngan chong klem wai ki jing per kat hanga gin long corridor shisha ka jing suk ba pula junam hang ta on da la wai per tay ka jing men tay kan shlei shatu shashi liang ai ngan hera try yini tonight read the night yini tonight can hold per night binds God per night by you try haki pulit per night ngan chong klem wai ki jing snow pangan yo shalin det jong kilo ya bertengan ino jingkin cobangan yo turayangan ta badam yap shisha kijing sko si lawai haying utrai Johnny tonight
nan cần hôn pernai van skat pernai bayu trai hagi pulit pernai ngan syong klem wan Rồi rồi, cuộc qua chỉ bảo nên lâu khui cái tiếng trong mẹ, ai ngồi try ra cái gì thu gì xem cái balang, xem cái tật cầm bao rồi trong cái này secret trong mẹ, cái balang xem lại sẽ đi try, ai try cái mình bu, cái bu sẽ đến, cái nông dân tì là này kita cái chỉ bên ai try, ai boring, cái là bạn bu đến, cái khả năng mà là bạn Pendai kamera di kapal ibet menisa anak percaya. Ada kat try singin berkin min untuk yang pendai min but dini hailin tigilan. Hajing treji laga long hak balang senang cycle district. Pakai assembly barbon kita dikam angin trade. Takam jaga ji. Jemi thamin kong bat kebelaru hakmat jomi omakmat kibriu. Orang kat try ji sui kepol baru badang sa. Lagi dua hari kumbaga balang lepas kere. Negasya kedut persiapan sim try. Penkhoi pengentang kini bagi long ki atiar mentei dekat cita. Pengelak lepas pendep ikam lam ji ikam lam ibin besar ini. Barak buar depan lagi ni tari jangan kuku jami. Patuar bijingai ejeng su try ejeng boleh pa. Lem selalu persiapan di mesim kui. Kan kini kelai boleh lor kat. Barak palang jami. Hang ni barak leng selak percaya. Mentas tu bom cekaru. Amen.